Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ha kawei na ki jingjia kaba sngewsynei, san ngut ki briew na kajuh ka ïing, kynthup ïa lai ngut ki khun, ka kmie bad u kpa, ki la kem pang bad poi sha hospital tang namar ba ki la kum bam ïa u tit uba kim ithuh. Kane ka la jia mynta ka sngi, ka 21 tarik u Jylliew 2023, ha ka shnong Wahliew-Long, ka shnong kaba hap ha Mawthadraishan constituency. Katkum ka jingïathuh u Admit Star Marwein, u kpa jong ki lai ngut ki khun uba la kem pang na ka jingbam tit, u la ong ba ka kurim jong u, ka Kong Delphina Pariong, ka la leit kheit ïa u tit hynnin ka sngi, ka 20 tarik u Jylliew, bad ka la shet pat hynne mynstep. U Bah Marwein u la ïathuh ba hadien ba ki la dep bam ïa une u tit ba la shet lang bad u phan, ki la sdang ban suh, prie bad king ka khlieh. Bad kumta la rah noh ïa ki baroh san ngut sha Pariong PHC ban ïoh ïa ka jingsumar, hynrei kham hadien la pynkynriah noh ïa ki sha Tirot Sing Memorial Civil Hospital ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kham paka. U Bah Marwein u la ïathuh ruh ba kaba pynlong ïa ka kurim jong u ban shet ïa une u tit bym ithuh ka dei hadien ba ka la dep ban bam im shuwa ïa u. Bad namar ba um don jingktah ei ei, ka la shet jingtah, hynrei khlem poi pyrkhat pat ba kin kem pang. Bad u la ïathuh ba mynta ba ki la don ha ka jaka ai jingsumar, ma u bad lai ngut ki khun ki la ïoh bor, katba ka kurim jong u ka dang tlot. Mynne mynstep por 11 baje. Ba kheit te la kheit la dang mynne. Te ba shet te, mynne te ka thait shet te, shet te mynstep. Te shet, te la bam, bam cha shu ma nga. Te sa khat ni ko ni bam cha da. Ba su, ta su ba king ka khlieh, king ba ïong khlieh. Te ba shu ta ong phun long ïa rai ko la. Te hadem ba mar tai. Ka shu tendang pri bai ta. Tok tai pri bai shabar. Adu pri da sien so sien. Ka dang slem nang slem nang jur pri. Nang bun sien te. Trei bad kpoh, trei bad pri. Tai. U dei tit ba phi smat ïa bam baroh shi katta ne? Em. U dei tit ba smat ïa bam. Kaei ba pynlong pat ba phin ïa bam haba phi mit, phi ong ba phim tip te mo ta u tit. Ba, kaei ba pynlong ba phi ïa nud ban bam ïa u tit namar ba kane ka jingpang tit nga tharai phi ïohi na ka por sha ka por. Ki bun bha ki briew kiba ïoh pang tit. Kaei ba pynlong ïa phi ba phi nud ban bam ba phim pat ithuh ta u tit? Mar katba li kheit ma baroh shi katta te ong i tit ba ithuh te ïa bam kein. Tang ito tit i kein bym ithuh re kein ïa wat da nga ruh. Te ong nga bam im ruh ong lei lei re ta pyrshah la pyrshah shet ta. Te shet te. Kano kano ka ïa nga hi sdang ba king ka khlieh re. Mar kumta hi pri. Ta te la poi ha doktor te la kham. Ïarap re. Ka wan kyllei ïa nga ka ong mei man biam, man biam ri na tit ba nga en ha ka per. Ka i pynji nga ong kan da chep da sar da tit chep ji dei rei ta tit buaid ta. Ka ong la pyrchang biam u chem buaid rei. Ka ong man na tharai da chet ta buaid rei man lam ta. Ta ka dang ong mut da la chet la duh nin na. Ka la wan pynji la duh nin na kan ni ka nang chet nin step. Ne por phi la dep, sa jia la da tharba la da hiar la te men di puktik la di puktik la ka da na. Ji na pyrsa prei dang na bli pyrsa bli na. O bu bim tu tit na. Chu sngi ba jong ba khlieh na sa kan roi pri na ong. Pri dei ta sa ong na ta man na nang en de ta a. Ha nar de ong chet de ma phlei na te lei lei ai ra dan tai khon na. Kan ni ra la da dep biam la da i wan skul la na khon la dep biam la sa ta ar ngut man bad i wan skul ri da chok biam ri ta ar ngut da. I laj i ta ar ngut. Da nga ong na hai di no ha tai ta dispensary tai ta pathu sa lap stom jur le ane ne ong ban da li iri a li iri a. Tang ko da u Em da um sohphei da sa ong ma dei ïoh chita um sohphei mai. Ka ma ïa da. Katno ngut baroh ki ba ïa bam? Ba dei nai san ngut wan. Ki lait ita i khon ar ngut. Kynthei baroh ar ngut ita. Tit re chep re ta tit bi ta na ba kan rat. Ha bu ka ong da bu liar shi jaka thrung da. Liar shi jaka thrung. Ha la chung long bu en khlaw ha la chung da ki. Ka sa di kai sa chem trai. Chem ta khlaw sa khai. Wan lam chet. Anan wan chet i khon anan chu chap na. Ta ku da ji chep rat bu ong sa na hai an thiah diang chi an thiah diang pyrsa nan ong ne. Jem da ak yaw, jem da ak yaw, ong no chem chem re pyrsa hai wut di no ate ta dispensary ta pathu. Khe i dang ta pathu da lat pathu da doktor te ta pathu PHC te bat rat ne. Pha ei na nai. Ta tia bo bat ar khon tia kynthei tia. Kamai wan yu da ji chep bu la jam tang e sanang ei na ha u. Tu kali ambulance. Ta ku da i nai pyrsa nai khon nai chynrang nai ar ngut da sa. I bu no a tia om tia. Ba phra. Bu ambulance ne. Spah phra. Ha ka jingpeit jong phi ki la long kumno naduh mynne ba ki bam bad mynta? Ki la ïarap kumno? Ne por nang en te ta PHC te ta patheu da khlip jok rat khmat ro. La nai la beit jait. Chukom na re.